Kajing pule na ka gospel Lukas kalanong ka banakong kadakot ka bahenri hunyaw hado hinyaw pokundai. Hakata kapor u Zakaria ukpa u Yones uladap daw mansim bakot badule tho lapa uang. En yaro ya utrai u Blei ki Israel na ba ulawan jengo bad ulasius pa yala ki pat. Bad ulapan mi na kabenta jungi ya unong penim badon bor hakaying usyakri jong u David. Kumba ula kerenda kesentur jong kinong yutho lupa bakho jong u na do menhendai. Baan sa pelat yangi na kinong shun jongi bat nagakti kito kiba isi yangi. Ban penpau ya kajing isnei balakular hakikpa jongi bat ban kenmau ya kajutang bakho jong u. Kajing kular ba ulas ma ya ukpa jongi u Abraham ban ai hangi ba mangi anda la pelat nagakti kinong shun jongi ngin la ban syakri ya u klem jing ting haka jing riu Blei bat haka hok hakmat jong u baro kisngi kajing im jongi bat yapi ko kon an khot unong yotho lupa jong u bahalor tam na ba pin sayad hashwa jong utrai ban penkre ya kilenti jong u bat ai ya kajing syampang ya kajing penem hakipa jong u haka jing map ya kipop jong ki da kajing spun e jong u Blei jongi haba usngi un sawan jengo yangi na jrong ban ai jing shai hakito ki basyong haka jing dum bat haka sarngiu jong kajing yap ban yalam ya kikizat jongi sya kalenti kajing suk. Ka Ktien u Blei.